Kompetisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat maduna bam umpnya. Ki Pulit jangka Special Operation Team ka Anti Narcotics Task Force ki Pulit ka Soyong haringkat ki Magistor ki lahir si Soyong ban lej sya laj lulong ka jaka ka bajengai kumbah khatsan kilometer na Soyong nak benta ban penjulor ya ki jaka rep ganja ki badan kini ka jaka kani ka jingher ki Pulit kadai hadian bagi layo jing tip bah kini ka jaka ka don ka jaka rep ganja ka bahe ka bala rep khnang de ki brio bat don ru ki ganja ki ba mi hi ha ki jaka khlau ka jingher bun ki Pulit sya kini ka jaka kadai ban yada khnang bakanom mi kanu ka huri hura ha ka por baki le kini ka kam boleh. Semangat. Katu jar sekatula. Jadi yo mau jar. Bagian. Yo nang mau pula. Tadi. Betul ni lah saya sang tadi. Mau. Sini aku pinjam mi hiwe. Real squad ya các tiên là dòng pin đăng cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukuan ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam ha ka kentien khasi niyo ya ka mariang na ka mariang niyo sa ka meirilung meirisan meirilang meiramo tiên là dòng
Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapate CTV. Na kabenta ka jingmentoi upat ba.